India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kwah ïa u la jingkyrshan namar ba tang ba ong ïa ki ong ïa ka Khasi ne. Na ka liang jong ngi ne rong kita kyrpad kan ban ïarap lang kan ïa ki film Khasi jong ngi kan. Ma long ta ka long ba ngi ïa pynleit por ban ïa peit film Dkhar, film Phareng long. Da kumta ngi dang lah ban peit ïa film la jong ba kin ïa long kin ïa kiew lang ma. Ym dei ban kin ïa pynkiew tang ïa kiwei, long ïa hap ban pynkiew ïa ka la ka jong shuwa. Nyngkong te hap sarong la ka jong, kaba nyngkong eh. Te long ta la shu ba kin ïa leit peit kein ba kin dup ïa ïoh jingmyntoi lang mo. Ma sngewthuh ngi ruh nga ruh nga la film teng hi. Hooid. La teng ka film shuwa ka film Synteng. Tang ba ym ñiah ka shano shano namar ba kim don beit ki jingsupport na ki ba. Da ngi support ngi paidbah long ka kiew kein shakhmat kane ka kam. Ma kane ka la dei kawei ka lad ba ai kam ai jam phi. Ma ki khynnah snam ta ki bun ba la nang la start. Ym tang ïa ki nong ak wat ïa kitu ki nongring kamera ne ki producer ne ki director ruh long ki la im em. Ban ïa ba ki ïa shang shini shatai wat kam wat jam ruh kaba ban dei ba suk mynta. Nga ïa peit ïa kata te la pynlait ki hap ïa ban ïa leit peit ïa. Ba ngi kwah ban ai jingkyrshan ïa ka film Khasi ba ka dei film Khasi film jingim ka dei ka dei kaba itynnad na. Long ka nga ruh kwah hi ban peit ïa ka film Khasi. Ta ki la pynlait ïa hapoh cinema te kwah hi ban peit. Itynnad hi ki actor actress itynnad hi da ki act ka film jingim mo. Nang ki nang ban action ïa ka film. Nang ki jingrwai itynnad ta ka daw long itynnad ïa ka film Khasi jong ngi. Ba ki la nang ban act mo. Ba long nga kwah ïa ba ki paidbah ba ki kwah ban ai jingkyrshan ïa ka film Khasi kan mo namar ba ka film Khasi long ka dei ka film itynnad. Long nga kwah ban ai jingkyrshan para Khasi jong ngi long kwah ba kin peit hapoh cinema. Long ka film Khasi ka dei kawei ka film kaba itynnad. Ban ai jingkyrshan ki nongshna film kajuh hi. Ba. Ba shu peit hi long itynnad hi rukom act long kine Khasi jong ngi ta. Tang ba ka long ba na kine ki liang ki nongmihkhmat ki kim ai jingïarap ïa mo. Ki wan ki nong act na bar. Te haduh ka dukru ka ai. Te kum shini ba don ma ai wei ni. Don support ki. Support ni. Ryngkat ki ba ki nongmihkhmat ki. Long kam kam ta jajar kam jajar. Pat lang hi para Khasi mo. Kam kam ba dei ka film Khasi long ba long ïa pynitynnad lang mo long ka long ban ai mynsiem da. Ngi te ki dei jong ka Jaïaw Lawmali taxi stand hangne. Ngi kloi ban kyrshan. Ba mynta kane pynlong hangne ka jingshad shad mo. Te ngi don lang hi. Te ka men ba film kan ïa ïoh mo. Shit peit. Khasi kin ïa. Leit peit kin. Hooid nga shait peit kin. Kata kin ïa ba ki film nongwei ki wan. Bun ki ïa rush mo teng teng haba film Khasi pat. Ngi donkam ban leit peit mo ban ai mynsiem ïa ki director, ki producer, ki actor, actress mo. Ngi kwah mo por ba lait ïa te kam kam lei ka dei ka film jong ki para doh para snam Khasi te balei ym leit ban support. Hap support hi mo para doh para snam lei te. Oh kain la itynnad la i skuin ha ka rukom wan shad la i kwah noh ban kan dei noh tu sngi mo ban ïoh i peit peit ba lut baroh. Tai ka jingkyrpad jong nga te ka long beit ïa baroh khoit mo. Lada ki dei driver kum ma nga ruh ne kiba trei ïu ïu ruh ma kiba dei hi ki para doh para snam ki dei ban kyrshan ma ïa ki film khamtam ïa ngi ki. Kwah kwah ïa ngi. Te long para Khasi te kwah ïa kyrshan lang. Ban ïa film. Ka la release peit ïa no. Kwah hi ban ai jingkyrshan mo para Khasi te ngim ïa ai, para Khasi te ngim ïa ai no, bad mo khamtam lei Ngi nang dei ban pynshlur kein ïa ki, ki nang kham kiew kham kiew kein mo. Ngi la wan kiwei kiwei ki jait film, ki film Dkhar ne ki film phareng ngi ïa peit bha te. Khamtam ka film la jong lei te ngi dei ban ïa pyrshang bha kein. Kan nang ïa kiew mo. Kan ïa wer hi kein, ngi hap ban ïa wer hi kein mo khnang ba kan kiew mo. Kan kham ïoh mynsiem kein ki nong ak ruh, ki nongring film ïa ki nong ban, ki nongshna ruh kham ïoh mynsiem ïa kein.